Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka brill nyotar. U co-founder but managing director jangka Blind Lead Trust u Jitendra Dakhar ulapha ka jing u Georgia Commissioner of Persons with Disability halu ka jing sya pendik but sya le baklah ka Sumar Sukher ka ba ulama rapo ka jaka Sumar Ganesh Das Hospital kat kum ka jing kena obat Dakhar ulong ba ula sya penya pher ki babon ki nong trai ki bakanthop ya ki doktor but ki bor pahara ka ba udang sendan ya la ka jong ka kurim ka kong ridahun lingdo ban yo ki la jing Sumar ha khandai tarik mentau banai ulong ro ba ula sya pen le rai ha ba ya dei ber ka jing bom la jong u ban yo i habang kali siya pang jing long jing man jang ka kurim janga ngala sya kentaj bat ngala sya kta ktiru haki bor pahara ki bala knyat yanga daka bor ulong baka jing Sumar ka baula yo hakani ka jaka Sumar Sarkar ka long ka bala pen khen ya ka hok jong u kum ubri u badan ka jing duna haka da khotmet nganget bakum kini ki jing sya le ka long ka ba amla ban priang ban nga karpat ki bor ki badai pej ban shim khia haka bayadai bat kan ni ka jing ulong ulakan tu ya u ni ka commissioner ban pejlem ya kan ni ka jing khanang bakan man jia shu nang ni sakhamat